Bu pila klik ya ke YouTube la jong mo klik be hang nei ke profile te ab hang nei kwa ban hikai kum no ba pin share mo ya ka video jong phi hapo jong to ke group te phi subu phi klik kana kana ke video ke jong phi te phila ban sim kum kana kana ke video mo dengan su ayuksa te kum no pin share lan pin sim bat pin plat ban ha ke group mo te ab kendiat kemat yeswa kan dami tu share ta kasuk hi namta kiba klempat hoi jela sedon kiba klempat nang hanre jinsha kasuk tang share te kunum ta kaslopat kanan wak ab mo kendiat kaslopat kanan wak te pe jang ne sibu dalami une share hang ne pi mo pin klik be ha une share hang ne te ab to mo klik den ta kaslo kanan wak normal ba kampiang na wak ta da te hang ne page pin kane ka WhatsApp hang ne pin lek be hang ne WhatsApp nang ta pin page ya ka to ka group mo page kum kane ka group mo share hang ne ka group te dang la page mo page pin page hang ne po pin mo up shwa ka mat downloading hang ne hadu ba kan dami to ka thumbnail la ne ka to ka video ka jong phi te pin sa share ken da kala mi hang ne page pin hang ne mo hang ne da kala mi to ka dor hang ne kane ka mobile pat kam da biang duak ta ka da ka slam ban mi te pin sa share pat mo dalami pin sa ai be hang ne share mo send to WhatsApp group te da phila send kemut kala long mo te pe hang ne ki la bun ki bala share hang ne ndrai kane ba nga share nga kam wan namar ba nga share ba klam pat mi ta daw aji sa hap update hap share be hadu ba kan dami te min hapan share hadu ban dami to ka iya ngan update share be hadu ba kan ab shwa hang ne ba kan loading hang ne hadu ba kan da mi to ka dor jong ka to thamil jong phi te hang kumta phin sa share khna bakin itu kan ndrai alada ngidon tang para khasi te ka biang hi dang share kumno ka long hi ndrai ngong yo se don ki wei jej benru yo se ki sa sim ka bugi sa share da ki wei pat kiling ne ta ka daw sa kwa ban pensai halor kane ka iya te da lami hang ne nomor kane kambiang na wak ta ka daw da mi ka dor ka profile jong ka to ka video hang ne te phin sa share pat mo kala long to te page kum to kala mi ong ta ka dor te phin sa share hang ne te share no ta te page kala wan ong hang ne khmat page kane ka dor kala wan ong jong to ka video phi te ngai scam phila su thu te tang kane page bon